Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Uwe na ginong Traymon Sobha, ubadeiru u activist hakani gejala. Uba Jonas Lamari, ula a jingero ya kasorkar halor ke jingkendang jongka, ya kinong di madan hakandailat. Uni usamla ulong, baka jingle jongka sorkar, kalong kabadai namarba, wat ka ying bishar, ba hakledu hakari, kata ke Supreme Court, kala penmi ya ka hukum jongka, ba omla ban penwit ya ka lintiya jongki pajba. Bat kalau hukum ru, ya baro ki jala, baki day ban tau ya ki kendon, baki day ban penbiang ya ki linti, bat baki linti ya kim day ban siap pentud, la ka day hangnu ru, bat haban pelat ya ki jaka ki bahe, kamtam na ka binta ki tu ki brio, ki baduna dkhotmet ne ki bamla ban yoi. Ujonas ulaong baka sorkar hang nilai kala le bahapalat namarba wadla ka kendang ru kala penbiang ya ki jaka na ka binta ki nong di madan bat ula kerpat baki deiban pediang yakani ka baka sorkar kala penbet uni usamla u a jingkersan ru ya ka sorkar ka babud bet bud rinti ya kai ka baka Supreme Court kala hukum tong ini sangat menta ya ka jingkeren bat Ujonas Lamari. Hagani kupon ngakwa ban cringe bat bangan ai ru kejingiro ika district administration ha ka bakalale ika kamram ke jongka ha kini kisni bat ki banang ya itu menta bat kata gade ban weng ye kini ki brio ki ba pendon kam ye ki footpath ki baju pendon kam ki pai ba penyai lenti bat ki lenti sengking nambar bangi i ba kene ka pentut iki nong lek nang wan bat kumta ter bat ka bu ru iki jing im jongki bayat bayeng ha ki jing ma te ke kam ke baka district administration kalale ban wengi gini ki brio ki ba penot kam ki footpath bandi ki jingdi ki jungki namar ba ku mangala ong menta kalong ke ba pentut ya ki nong lek nang wan te ke Supreme Court of India ru ke Supreme Court ka de court ka bahe du jung kari India kala ai ke judgment ke jongka bat ngan puli ka kumbakalong the Supreme Court of India delivered a landmark judgment underscoring the right to walk on unobstructed footpaths as an essential part of the fundamental right to life under Article 21 of the Indian Constitution. Kabumut ba ka Supreme Court of India ka ong ba kibriu ki bayat lenti hapo ki footpath ki dei ban penekam ni ka hok juki ka bakat kum ka article arpui juga Indian Constitution ha ka ba ki nong ya lenti ha ki lenti singking lene ha ka footpath kim dei ban sha pentut ang nong no namar ba bele kani ka pen khen ni ka tangka fundamental right to life kaba laai daka constitution jongkari India tinang ta ka Supreme Court ro kala ong hang ni but this pivotal ruling places pedestrian safety especially for persons with disability at the heart of urban planning and governance making a major shift in how cities must be designed and maintained hani kala ay kita ki guidelines ba ki bapenon kam ye kilenti ya kejat ye kilinti sengking kidei ban yo ikata ka hok ka jungki kumba kidei ban yo te nang ta susu ka Supreme Court kala ong ba ki pai pa ki ba pendon kam ye ki footpath ni kilinti ya kejat kidei ban pendon kam hok ye ki bat ka deiru kam dei shu tang ka luxury leni kata ka ba kiyo jing mentoi Henry kidei ka basic constitutional right hani kala ong it is not a luxury but a basic constitutional right nang ta ka Supreme Court o kalaong that the lack of accessible and obstruction-free pathways forces people, especially those who are visually impaired, elderly, or use mobility aids to walk on roads, putting their lives at grave risk. Kabumut ba ki brio ki ba pendon kam ki footpath ki light ni ginu ki jingma ki ba wanra ki jing mensau kumta ter kumta la don kam khamtam yakini ki brio ki badan ki junduna ki khotmen khamtam lele ki tu ki ba kham dunai ki jingi i ki khmat badu ki ba pendon kam yakini ki tiar ki ba ki la banyat ba ki dei banyat ha ki footpath kumbalabu daka sorkar tinang ta ka Supreme Court ro kala ong ba the right to use footpaths without obstruction is an essential facet of the right to life and dignity under Article 21 of the Constitution. Kabumut ba kidon ye ka hok kat kum ka article arpui jong ka Constitution ba ka jing ya jong ki pat ba hagi surok lani haki linti singking ki ba da ka ba penun kam ki footpath ka dei na ka banta ka jing yada badru ka dei na ka banta ka jing bentoy ka jong ki hi nang ta susu ka Supreme Court ru kala ong ba
kala ai ru kita jing betha ye ki jela borok jong kari India baru Union Territories ba kidei banshna ye ki guidelines leni ye ki rule leni ye ki regulation ba man kawai pakawai ka nomba ka dei ban don ye ki footpath ki babiang khnang ba ka jing yai lenti jong ki bri ki bapunon kam ki footpath kan long kata ka ba ka basngan nang ta susu ko ong ni ba kini ki briu ki ba pundon kam ye ki footpath ki de ban long ru ki briu ki ba pundon kam hok ye ka kam tam lile ki tu ki bedon ki jin duna ka dok hotmen ha ka right of persons with disability act arja khat briu ru kala kren shay kata but ru la prescribe lani la kubur da ke Indian Roads Congress but ke Ministry of Housing and Urban Affairs jong ka sarkar India ti hang ni susu ke Supreme Court kala ai ru ikata ka jimbetha ya ki jela but union territories ba ki municipal authorities ki bapet ki jing hajing met hapo ki nongba ba ki dei ban weng shisndon ye ki illegal encroachments commercial stalls and other obstructions that limit pedestrian use of sidewalks kabumut ba kinweng lut yaki ki jingshna leni ki jingbu hapo ki footpath namar ba kani ka pentut yaka yat ke yang jong ki pai ba nang ta susu ong ni ka Supreme Court ukal ai ni ka guideline ka ong ba man ka wei ka nong ba ki di ban board inrenti ya kani ka urban planning laws to prevent re-encroachment kabumut ba lada kilabe sisin lada ki wan shong biang ru hakitu ki jaka ki ba omsya namar baga de kecaka bagi ba ya kijat kidi ban pek ban kmi punya bagi mungkin ki re-encroachment kinom jashu tinang ta susu ke Supreme Court ru kala ai ya kini kijing betha syabaro kini ki state ni kijela jong ka sarkar jong kijela bu peru ke jong kari India bagi dei ban bud hok ikini nang ba kani kan wan ra kijing singan yaki nong yang te kumta kijing le jong ka district administration baki municipal authorities ngi po kijela megale kilale e gabadai namar ba balai baki bud yakini kijing betha jong Supreme Court but sisin ba ka court kala ai gini karai ke bumut ba man ki state ki dei ban penteri kam hok yaka lada don menu ba balik persya ya gini gijing betha jong Supreme Court ka sarkar kala ban le daga lenti ke badai khnang ba kani kajing yadi yathet lani kajing pentut yaka lenti yang jong ki pai ba kalong ke ba ngimla ban pidyang namar ba balai ngi i hang ni ha sor-shlong ki jungi ru ba kum kini ki jing pentut iki nong lek nong wan ki jana ka por ka ba ki khna khlung ki badai banyai na footpath aba ki lawai ki school nata ki bri ku bala kham no kertabat baro ki pai ba ki ben kami ki ba pen kami ke footpath kimla shu pen kami ki footpath ha ye ki footpath ni kita ki jakayat bakidai banyai na marba labun pala kini ki nong de madan ki ba pentut ye kayat ke yeng ke jongki but kumta ka district administration ha ba kale ni ka kamru kayat baik ba kayat bat kabut renti ika hukum jong Supreme Court te ni kum kiwe ni ki nong shok nong jong ke chelami ke liaru ni ai ki jing kersyan ni ke sarkar memar kala but thik ya ke neka jing betha jong ka Supreme Court te namar hapo ri India ke Supreme Court ke dei kata ka Supreme Authority ka ban penteri kam ye ki ki ai kiba te ban penteri kam de kum ta se sisi ni ai kum dei ke district administration ka balale ikini ka kam ke badon kam ban ni ai khudai ru ke sarkar Meghalaya haba ka labe igini ki haba kam sha shu igini ki brief ba ki bashong dukan ha gini ki footpath kila ai ru ye ki da kita ki jaka ba ki laban de ki jungki Henry ke basusi ke long ba bun na ki kim tre ban le Henry ke sarkar kala penbiang te kum ta ke ki jing tu na kalian ke jongaru haba ka sarkar kala penbiang to ya but renti to ya ngej bat tu yasno ktilang ba sarkar namar ba ka sarkaru haba kale igini po kanong ba silong ni i bakala penbiang lupai kita ka plan B dene kata ko contingency plan ka ba an yarap iki namar ba yul si don ki boong ba ladang ilit situ ka jaka ka ba kabu ka sarkar kanom don kata kayo lene kanom don market Henry kita ki tangki jing pen kay tangki jing kren
mo hente kamla bendan namar ba sisin baka bendan ke yo kanu ke jaka kebumut ba habai la ai jaka shaway kebumut ba create a market somewhere, create a market namar bangi i bangi lech kiwi ke jela jong kri India rungi i ba unjudan ba di jing di hapo ki footpath la de ki di jing di hapo ki footpath le ne ke jaka yak pat ba ru ki di enda la khamit kapur bat ba ki dukan barok ki lakhang bat ba ke jing yak ki pat ba ru la kham duna te kum ta ngin la sungu dei ban ai ke jing ro ik sarkar bakala shim bakala thmu pen trikam ye kini ka order jong Supreme Court te ngidi kum kinong shong jong keri India ngidi ban lo ki law abiding citizen bat ngim dei ban persya e ka an namar ba belei ba ladang ye yang persya e ka an ke bumut ba kan wan ra ke jing bom sungu tenat dan ne kin mi kiwe pede ke jing kenrum kenram kumbala long ngene po kanong ba long menta ba kimi sibun ke jing kenrum kenram namar ba ke jing ye pen e na ka we galiang bat kum kinong shong jong keri India ro tungin ye snok ti lang bat ka sarkar ba ka le ke dugono ka ba na ka bata ke jing mentoy jong ki ba te tang gini ki tien na kaliang ko sunga tungin ye but hok ye gini ka Supreme Court order ba ka la ai na ka bata ke jing mentoy lang baro kuble. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.